Ipriang sngop hai pi syakathop kubor menta ke janmet pada shwa bangin pa syaki kubor ki babanya ngine pet shwai ki mat bakongsan Kami lenti ke Sarkar Meghalaya ban sedang menta usnem ya ka jingti doyong da ka papendan kam da ki bor ki kor bai pajuk menta sedang ka jing IT ka ya da na ka benta ki kena bakhat ar hadu khat sau snem hne gesni Banjur umodi yaki kena ban shim yaki tika. Lanang jan ke jing yakren yasuk happening ke Russia bat ke Ukraine. Bat pelat ke kinhut menteri ya ke Meghalaya Mineral Rules ar hajar arpu ar la shimrai halor kinong play adhok. Kikubor kibabnya. Menteri rang ba ke Meghalaya ukong rat ke sangma hene ke sngi ha ke yeng uloong ba ke jingti doyong da ke bependon kam da ki buj bat ke jing start ke juk menta kala ban sedang menta usnem uloong ba ompat la ban ai jing pinti kena ba ha ke nu ke por kan sedang henrei ke jing pin kre ya ke ni ke kam kalanang ya chakmat bat kla yo ya ke jing keshan na ke sorkar pedeng Ule thuru baladon khat nyong ngut kinong apply na ka bentaban yo ya ka license ti dawyong bat baro kila yo jingbit na ka sarkar pedeng bat menta kidang penlong ya ka jingwat benya ban yo ya ki geological report hashwa ban yo ya ki sunot na ka benta ka ne ka kam So we are hopeful, sir, that now with these steps that have been taken, the Supreme Court's order that came out in 2019, and the process that is happening as we speak, we are hopeful, sir, that we will be able to give the mining lease to at least some of these individuals, and we hope that the scientific mining will start very shortly, and then the revenue flow will come in. So, Ka jing IT kaya da ba klem siudor na ka benta ki khana ba khat ar hadu khat sau snem kelas dang menta ka sngi kum shibenta ban rakhe ya ka National Vaccination Day ha baro ki jaka IT ka jong ka sarkar ya ka ni ka dawai kor vi vax la shna bat pinmi da ka biological e limited Hyderabad ha Meghalaya ru las dang ya ka ni ka jing IT ka ha ka ba ki khana klaya wan shakmat ban shim ya ka tika ban ningkong ban yo ya ka tika la ru ban shu register online kabas dang na du khandai bajem step ne da kabalet cheki jaka aitika menteri rang ba du keri Narendra Modi ula banjur baki khana bahap hapo ka khat ar hadu khat sau snem bakin shim ya katika yada lingba ka Twitter Modi ula ong ba menta ka sngi ka long ka sngi ka bakerpang ha ka jing persang jong ka India ban aitika ya kinong shong shnong ula benrap ru banang ne chakmat ki khana ki bakhat ar hadu khat sau snem kila ban shim ye kitika bat baro ki blatam hen rep hosnem kila ban shim ye kitika ban nang yada shushu Yakini ki khat asnem hadu khat sau snem ila sedang mentasi ke first day ban ayaki hadu menta ke respon te kadang kita layadan ki bawan tambah bun lagi ki papatet nama kade kasin benang kompani ayo medika te ikan ba nila pentip je kita ki kena ki balawan ni sakmadu bakin pentip langsung bahaya te sekipar lau jokiru kena bagi kena ki nawan sakmat ban yo medika Ka Russia kalaya thu ba katu katni ki benta jong ka jingya kran yasuk bat ka Ukraine kalajan poi sha ka jingya menjur lang hadin ba ka Kiev kalap menjur ban yakran penbed da ka boong ba u President Vladimir Putin ula deb ban kran halor ka jingya sngotu jingmut haringkat ka jingya jingya da ya ka Ukraine klem ka jingdon benta lang ka NATO kumbala yo jingmut ha ubnai rimpang Lavrov ong baki mat bah khamat ki kinthop ya ka jingyada ya ki patba ha ka than mi ngi jong ka Ukraine ka jingweng ya ki shipai na Ukraine bat ka hok jong ki nong Russia ha Ukraine Lavrov ulapen pau ba ka ne ka jingya kren kamlong ka basuk henrei ka don ka jingkermen ban poi ha ka jingya sngotu jingmut Hagawai pat kaliang ka NATO kala dep betha ya ki he shipai ban thau ki lat ban pendu mensim ya ka Russia hadin ka jinglet thombor jongka ya ka Ukraine da ka jingbu sho ya ki shipai bat ka jingya da na ki missile ha ki than mi ngi jong ka deuba Europe
Kakinhon ki Menteri Sarkar Meghalaya henen kesngi kila pelat ya ke Meghalaya Mineral Prevention of Illegal Mining, Transportation and Storage Rules arhajar arpuar. Menteri Rangba ke jela ukong rat ke sangma oleh tho bakini ki kendon la penwandur da ke Sarkar jela katkum kat jingtha na ke NGT. Shushu Menteri Rangba ulas yathu bakini ki kendon kendai na ke benta barok ki marpo kendo bat kan khmi ru ya ke jingshalan be an bat jingbu ya ki marpo kendo bat ru na ke benta ke jing ai shalan. Hagaju kapor ke kenhun menteri kala rai ban pinskem ya lai hajar reus pa sau pesan ngut ki nong trai ki batrai hapo ke sanction post henrai ki basha thongkum ki ad hoc. Menteri Rangba ula ong ba ka jing pentrai kam ya kan ne kan long nadu usnem arhajar nyo da ka ba ong ru ba ka jing pen scam kan long tang na ka benta ki tu ki nong trai ki bla trai hapo ka sanction post bar ki bla yo jing siu kum ki wei pat ki nong trai kam sarkar. Or following the different reservation policy, the departments had a point. One was regarding the rules that have been framed under Section 21 of the MMDR Act, and under Section 21 of the MMDR Act, the rules pertaining to transportation, storage and illegal mining, the rules have to be framed by the state government, and this was also the observations of the NJT court, and based on that the state government has made the rules today and passed in the cabinet. The regularization of employees who had been working in sanctioned posts but were appointed on an ad hoc basis. Menteri Badai Khmi ya ketenat information but technology uba Hamletson Dotling ula pentip ba ka sarkar jela kadang yai beteng bat tha ya ka sarkar Khmi ban penstet ya ka jingbo bat pentrekam ya ki mobile tower haki Shillong ha ka jela ki bampat yo ya ka network ka babiang. Uneu menteri ulo ong babaro ki tower jong ka telecom ha ka jela kala bandai ka jingbei tingka da ki company ka telecom lane da ka sarkar India lingba ka Universal Service Obligation Fund. Uloong ban nadu baki komplo la benrap baka sarkar kadang persyang ban bu yakin mobile tower haka Shillong ken ba bat ken mensau ling ba ka USOF. Unong yalam jong ka liang persya ubalong ru unong yalam jong ka AITC umukul sangma ula bu jingkeli ya ka sarkar halor ka jingkerke ban ya soi soskular ha ka bai dai bat ka jingpen bai put da ka ba kedo ba ka ne kan sabu jing e ha ka jing keren jong ka wat ka ba ar ha ka bai dai bat ki hinriu teli ki jaka ya ka japut bat ka asam uloong ba ka jing shimrai halor ka ne ka mat ka bala slam kan om yalam ya ka jela shanu ru Ula kedoro badai tat hadu balasoi ya ka soskular bat unong mikmat ka asam la penlong pat ya ka jingelang jong baro ki sengsan perthai bat klem dabu hakmat ya ka jing ai jingmut ka sarkar kala ai jing pensyai klem kinu ki kot kisla ha ka bai dai bat kane. Ula benrap ba ula kermen bat duai ba kane kan wan ra ya ka jingis ngutu jingmut bat ba ka sarkar jela kan weng no ya ka jinges soi soskular ha ka arpenyo terek ka badang biang kapor. If we go ahead with this piecemeal resolution, then we will not be able to engage with our counterpart to resolve the remaining areas of difference, which involves bigger chunk of land and are more sensitive from position of strength. Any engagement with counterpart to arrive at this resolution, we must see that we are in a position of strength. Ha kesnem ka basau la pelat ya ka mang tingka menta kesngi ha ka dorbar thautik mang tingka jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. U simbut Shongkonor u Dr. Sanki Shangpung ularai ba ya ka mang tingka la pelat lang ha ka yeng klem da don kanu ka jing pentud. Kami ki MDC nakaliang persya kila ujor ba kim yo por satia tang shikentaru ha ka ban kmi ya ka jing ya keren halor ka mang tingka. Haga ni ka jing ya lang kila dawa ban sa markat ju ya ki skim shabaro ki MDC ha ka JHADC. Nababaro ki MDC ki train na ka benta ka bha ka miat bat ka roy ka par jong ki pat ba ka than Jaintia. Unong yalam kaliang persya uba Andrew Shulai ulapan pau ya ka jingbam hun halor ka Executive Council ka bamenta.
namar bon na ki jingkeli baki keli la shu kentaj da ke isi. Shu loong baki executive committee la khmi ban penyat kat kum ka jingtha jong ka sarkar ling ba ki kattu kat ni ki menteri jong ka sarkar MDA. Waslusi ingin berdisi jongi. Hamar ba jingli ba bon la boro rasa kantai. Iba kipediang ro imajing syai ba syai ba jika ega jingli ni pan. Tengah ini kalau puji tambor. Mereka ini yang disiro di tambor ini pat jadi dia problem. Lalu jika sistem mesin di staff jongi. Andai ke bangi hang dia council kini lalu pembayaran untuk council dalam tanggal pocket. Mentapat ngenyepet ya ke jinglong jingman ke sunmeneng ha Shillong. Ka jingshit kalong 8.2 degree Celsius bat ka jing kriat kalong 4.2 degree Celsius. Ka jing ngem ka hau kalong live kandai na ka shispa min step bat sau pau na ka shispa janmin. Ka sunmeneng kan rang ha Shillong bat hakijaka bamarjan. Sa shisin pat ngipin kan mau pi bayi kan ni ka kubor jongi pila aru ban page live ha ke YouTube channel jong ka Didi News Shillong. Shuawan poi syaka bukut jong ketup kubor ngin yapet biang sa shisin yakimat bakongsan. Kami lenti ke sarkar Meghalaya ban sedang minta usnem ya ke jingti doyong dah ka pendon kam ya ki kor ke jong minta. Sedang kajing IT kaya dan nak benta ki kena bakat ar hadu khat sau snem hne resmi banjur umudi ki kena ban shim ya kitika. Lanang jan kajing ya keren yesuk hapedeng ke Russia ban ke Ukraine. Bat pelat ke hun menteri ya ke Meghalaya Mineral Rules ar hajar aku ar la shim rai halo ki nong trei ad hoc. Para lo kat tungi la poi syaka bukut jong ketup kubor jongi mentaga janmit hadu bangende syem yang bat pila syai kesngi kublai pi baro. मामा हाँ गुड्डी आप नाना जी से इतना डरते क्यों? मैं सवाल ही नहीं पापा जी पापा 10,000 रुपए अभी बैंक जाकर भेज देता हूँ